Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka thma reservation policy ha ka jylla ka lah ban shu kut noh kumto namar ki nongdawa ne pynkhih ïa katei ka mat ki aiti beit ha ka jingstad jong ka sorkar ban peit khlem don ba bud dien ne ban kylli ka long kumno. Na ka liang ka khun Hynñiewtrep Awakening Movement ka la leit ban bud dien ïa katei ka reservation policy bad ïakynduh ïa u Chief Secretary ban ïoh jingshai halor katei ka kam. Ïa kynduh jong ngi mynta sngi bad u Chief Secretary jong ka jylla. Na ka liang ka seng jong ngi, ngi wan ban ïakynduh ïa CS halor ka nongrim ba ngi wan ban bud dien halor ka ïadei bad ka reservation policy. Te hadien ka 30 tarik bnai May jong u snem 2023, haba ngi la ïoh ïa katu ka all party meeting. Te na ka liang jong ka all party meeting baroh ki la shim ïa ka rai ïa kaba ngin thung ïa ka expert committee. Wat la na ka liang ka seng ka jong ngi kam da don ka jingsngewhun ban thung ïa ka expert committee namar ngi sngewthuh ba ki committee bun sien ki long kiba shu pynslem kai bad ka dei ka tang ki delay tactics lehse. Te hynrei ngim lah ban leh ei ei namar balei kiba bun ki political party ki ïa mynjur ïa kata ka bynta ban ïathung ïa ka expert committee. Te ngi ruh halor kata ka nongrim ngi wan ha kane ka por ngi kynduh ïa Chief Secretary ban kylli jingmut ma i bad ban bud dien haduh katno kane ka kam ka la poi ha ka jingïadei bad kane ka reservation policy. Te ban dang la wan ïakynduh mynta kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong CS i la ïathuh ba la dep ban thung ïa ka expert committee bad kane ka expert committee ka la dep ban shong meeting shisien bad kata ka dei ka 23 tarik jong mynta u bnai jong u snem ba mynta 2023. Te bad kin sa shong biang ïa ka second meeting ha ka 6 tarik jong u bnai ban wan ha u snem 2023, ka mut December. Te hadien kata ka meeting kin sa khot ïa ki all political party bad kiwei pat ban ïadon bynta ha ka ban peit ïa kaei kaba ka expert committee ka pynbeit lane kaei kaba ka rai ka expert committee kin sa khot lang ïa ngi. Te kata ka dei ka jingïoh jingtip jong ngi na Chief Secretary. Mynta ka sngi ngi la wan ruh ban ai ka jingthoh sha Chief Secretary kawei ka long ba ha ka jingïadei bad ka, lehse ngi ai ki additional points na ka bynta ka reservation policy. Namar ngi sngewthuh ba ka jylla ka jong ngi kiba bun ki khun samla ki kyrduh kam kyrduh jam. Te namar ba ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki ngi sngewthuh ba ka sorkar kan ym lah ban pynbiang ki kam ki jam ki jong ki. Te dei na kata ka daw ngi wan ai sa kawei ka jingai jingmut ka long ba la kumno kumno ruh ka sorkar kan shim khia ban pynbor lehse wat ïa ki private sector lane ki nongseng kam seng jam kane ka jylla ka jong ngi lane ki ha ki bynta kiba pher bapher ba ma ki ruh kin ai lang kine ka bhah kumba la reserve ha ka kam sorkar kumjuh ruh yn reserve lang ba ki private sector. La ka long ka la 80% kumba ngi dawa. Te lada kita kan urlong lehse kan long ka jingmyntoi ïa ki khun samla jong ka ri khamtam kane ka por kaba kyrduh kam kyrduh jam. Lehse kan pynduna ïa ka jingbym ïoh kam ïoh jam ïa ki khun samla ka jong ngi. Te ngi la pynsngew ïa kane ka Chief Secretary bad ngi da kyrpad ïa i ba in sngewbha ban shim khia ïa kane ka bynta bad ban ai ka jingkren bad ka sorkar ban bsut ïa kane ka jingai jingmut ka jong ngi. Khnang ba ki khun samla jong ka jylla kin ïoh ïa ka jingmyntoi lyngba kane ka reservation policy. Em ka points kane ngi ai tang tang ka points namar balei mynshuwa ngi la dep ban ai ha ka all party meeting la dep ban ai ïa ki points ki jong ngi. Te mynta kane ka long additional points. Hooid, additional kan tylli, kan tylli. Tang kane kawei mynta ngi ai, mynta kane kawei. Kim don hynriew tylli. Em, kitu kiwei mynshuwa san tylli ngi la ai mynshuwa ha ka por ba ngi shong ka all party meeting la dep ai san tylli. Te kane additional points mynta ngi ai tang kawei. Ne, nga tharai ka sorkar phi kumba phi la ïohi ka jingthoh kaba ngi ai na ka por sha ka por sorkar. Kine ki juh hi, te kane mynta kaba ngi hadien ba ngi la pyrkhat bha ngi sngew ba ka long kaba eh ka sorkar ruh ba kan ai kam lut ïa ki khun samla wat lada la pynbiang ma kane ka reservation policy.